Kublai pi barok parlok ki be pet yakane ko program jong ka Good News TV bat ni priang sob hai pi sashi sen shakane ka program jingi ka bamenta ka singi the parlok shwabines dang no yakini ki program ngashkwa ban pentip shephi yakinong yashim menta jong ka program ka bamenta ka singi ka special number ngin yo na I gratify syndrome but on the pen board da ka jinkren na irreverend RPL nonglat ibede I pastor jong kaparyong presbytery but menta ilong kom I assistant director jong ka synod haka social and economic life development department jong ka synod the yamenta nginis ngap no yakini kinong yeshimbenta Chaba pai yakin sta perthei kiai yawa kasba kabor bat kaburam kiai trang ha mensim ya ulai kendon porsche Wan Sha U Jisu kalanang do ngin la ban yang the kitchen start perthei ngin la ban yang da kabut kabor juni ngin la ban yang the kitchen start perthei ngin la ban yang da kabut kabor juni tang du men sin bakut ublay tang du men sin bakut ublay kat bakisha lente kapor kilanang ya nang jam jing sneer kapap babun ha perthei kilanang ya jele kamen sim dap jing sarang jing bishni jing it kalanang man kria ngin la ban yang the kitchen start perthei ngin la ban yang da kabut kabor juni ngin la ban yang the kitchen start perthei ngin la ban yang da kabut kabor juni tang du men sin bakut ublay tang du men sin bakut ublay Wan Sha U Jisu jing pen nem kadong Jiki batlot bat kya ka jing ke Wan moment tapi bado jing kermen Hang tapin sham ya ka jing kmen In la ben yang dum
men sia mu blei tang du men sim ba kun u blei Nya ingo yu blei wana penyo yengi kini kalat sesian pat min syakri ya u ho ing pinya sobha para ku blei pi baro ki bala men sim talang bat ngi pasal skor ke kubo na ketien u blei lingba ke good news tv kebetan ke ketien u blei ke bedon men slok ke por kalong na gospel kat ku Matius ke lenong ke khat wei ke khat ke ar popra par ar khundai tu ini saya skor ke ketien ublai. Tu wan nanga pi baro akibat haj bagi bakia ke jengket. Tingan penjam ya pi. Tu sim ya kelingkor jonga pi. Tu hi kairu nanga. Taba ngau berloi-loi berit ru akadonut. Ti penjam ke jengjat haj hakimen sim jong pi. Ngina duai. Kukpa jongi ubah beneng. Ketien jome kalong ke jeng sisa. Bagi sisa ke dona kai kalau ke biyaine bagi bom jukala. Syakri berat jome udan mapen sengawi ke kubur ke ketien jome. Tepen ngentangi udah ke jisa kan bukum ke ketien jome hi. Pakai ege baru kan mina nak kesentur ke jungu kan long nak jalam men sim ku jome. Pakai nyo jaka hakim men sim ke koro ke bramen sengawi ke ni kubur. Bar kan long ke jing bam ke dai men sim nakam da jongki. Ke kerta ngu Jisu ngi duai. Amen. Hakapor jong Jisu Yaki jiu berkeri Palestin ni baro kawai. Lasensyar da kahimarum. Kahimarum ikti por kajuat te lok. Bagi sim na diginong sensyar. Ki bakloy man pendam. Hakabor sensyar jongki. Kumta hakapor man Sha U Jisu. Utau Herod usim jong kri Edom. Ulawan man te lok bagi himarum. Udah kam miladi bu nong Edom. Bat upni thuru budai nak niam jiu kum talap long sim yu Herod kumusim kijiu hendra kaisar Augustus ubasensyar yak himarum hak tegapor ula thungru yu kenja governor bala tip kum Pilat uban pech yak negeri banalawan Pilat ula ai ke bor sensyar katukani hak Sanhedrin. Kini ke Sanhedrin kedai ke dorbar ke kentup nyupo ingut kita khat. Kedai ke dorbar sencar ke bak li tam jong ke niam jiu. Kini ke kom sencar ke wanra jing iki pajba Israel bagi jiu baro. Kam tam ke liang ke yok ke kot. Namar labun singi khajna kibreman siu ha baro kiliang. Nang talari pai sah ke imlang salang. Hak jing nget niam. Kidon nak ni gopor. Kiken huon. Baper. Kidon kita ki Farisi. Ki bapan pau bagi besngau ladi. Bagi lang biang bat ki bahok. Ka jinglong juki kalong bapan pau syaka perthai. Bagi day kita ki lawan bat ya ki hukum Moses ka testament ko rem. Bagi la man pendeplut ya ki niam ki rukam. Ki bapau syabar baro. Nata kidon ki nong tho. Hoi ada pedang kini ginong tho ki dairu ki Farisi. Kini ki dai ki kan hon ki batip lot ki jing tho bagi hukum. Ki batip ki jing tho lupa. Ki badondro ki jing la bani kai. Ya kita ki ai si ki wei pat. Kini kita sim miladi. Bagi long kita ki mi bujeli ha ka jaka jong ki nong ya tho lupa. Nata ki don se kita ki Sadusi. Kini ki long ki kan hon ki berit. Hendrai ki long ki berius pa. Ki wan na ki long yeng ki badon buram kini pat ker kom perkhat joki ka khamper na ki Farisi kini ki pediang ya ker kom em ka bakat kom kata ka jok kom ta ki pediang ya ker kom em lani ka culture joki Greek kini ki don ya ka jingadai ka bajan ki Roman namar ya trelang mat ki ha ka kai ka patang ka jing sngo ba ka jingai ka joki pat kalong Bak kimla ban pediang bakan don kajing mipat hadien jong kajing yap. Nolor kita ki don pat ki riu pajba. Ki bat tresitom mit labat sngi. Ki pan mi yala ka sep.
Rai bo ni ka ep jongki. Lai yu right na. Ya ka hak long brio man brio jongki. Lai yu right na. La ka long ka senchar ka kadar. Baraka niam ka rukom ki long ki balasa iben. Namar ba ki bon ki pajba ki long ki beduk. Ka don ru ka jeng biang ha ka bam ka di. Para bakam don ka biang ha ka bam ka di. Ka don ka malnutrition. Kum ta bon ka ti por. Ki bang ki besitom. Ki matla ki bedko. Bari kini ki reuniam la sa nyau haki baki long ki bapap. U Jisu ki para banget. U hak bakom kata kapor. Menta tu nya pai bat nga syakini gedekhat. Jisu wong tu wan nga pi baro ki bathaj bat ki bakia ke jingkit dengan penjam ya pi. Tu sim nek lingkor jong api. Tu kai ru nanga. Nabangau berlui-lui berberit ru ak donut. Dia pin syam kebejahat hakiman sim jong pe. Lingba jong gini dekat ngakwa bani lej bat nga. Bani puson bat nga ya lai teli ki ai. Ini lej baca kebenta ke beningkong. Kajing yo u Jisu hawu pet segibreo. Kajing yo u Jisu hawu pet segibreo. U Jisu hak bakum kata imlang salang. U pet segibreo hangta. U yo bakilong ki blatat baki bakia kajing ket. Hawu pet segi farisi ki nong tho lale se hak pau sebar ki pen bakilong ki bet ki biang. Reu Jisu bayo ka do no jongki. U thu bakilong ki blatat hakin syate haki hukum. Haki pendap bikin niam ki rukom ki pau sebar baro. U Jisu abu Pedro seu tau pai ba u ya kalengkor bakiaki. Kas kasar ke jawa ki long ki belasak banben ki long ki beduk baki bekerdo ki bapang ya besitom. Uyo katno bagi tat bat katno baga kia kajingket jongki. Ki para main biit baki para main sim bakodor baro. Menta tungin pai shaladi. Lalu Jisu den pecengi. Onyo ki bakumno. Ho ate ka sencar ke kadar. Hakur kom jinget ngila bandon ka jinga pera ka poru Jisu. Hendak ki jinget bagi jinglong te bon ki long hi kumaka por jong Jisu. Kum tangam perkat lalu Jisu un pecengi menta. Uni ile se badon nap deng jongi ki batat. Taj om tang nomor belasya te aki hukum. Hendak taj nomor belasya te merau hau setan maka pap. Lasya te merau hakin kwa brai. Hakin di buat, hakin auria, bagi snew, babunjat jong kani kepertai. Hoi ngis ngau thu. Bangla sa tem rau, ngek sat, ngek konting hendaya ju seju. La tat sisa. U Jisu uyo ya kibakom kita. U Jisu la men iru badan bon, kibla tat bak bla kia ke jengket. Kia ke jengket namar ke pap. Kemar ki breu tengi la ban le men le. Hendaya ke beri ke donut. Kani kadung ngak singak. Jisu uyo iki bakom kita. Don ru ki bakia ke jengkit namar kajing bom ngau ti kena. Kajing syapting, kajing ardatin, ya kini ka perthai ka mangem. Peji kajing snew, ki bala nang roy. Peji kajing kajing pang kajing sitom ki bakla, ki bala nang mi hagini kisngi. Ngim ngau ti kena syanokan lam, ka ka banjia. Kini kipan kelumar, ya kajing mati kajing berkat jongi. Ngis ngau kia, ngis ngau no yan no haladihi. Ho don ru kiba kia kajing kit, namar kajing kit kli hala yeng la sam. Kajing ang not, baka yeng ka sam, kikon kiktikin bet kin biang. Hendra ya ba pet jing ki bon sin, ukon shawai ka kon shawai, mdon jis ngau tikana, mdon jing tikana, ka banjia ka la wei jongki. Bon ki long kemi ki long pa ki sus ngau rit men sim halade hateng na lor kita ki
Wan sakajia pher jing mot sakajia day si yeng si sam. Pedang ke kimi ukpa. Lene pedang ke jada ke kimi ukpa baru kon. Hagas pa ke pau ngila ban bet ban biang. Renbon kiba. Ke jing em ke marwai. Ke donut ke pat. Bat ki umat ki tuj man ke met. U Jisu uyo i yak jing get bakia jong pi baro. Hoi om tang ki long kimi long pa. Don rugi samla ki bakia ke jingket. Nomor ki day, nomor ki shem bar ki kendo jongki. Don lese ki baket halam marwai, ki basukun tang halam marwai. Nomor ki ngau tu lagi day bania tu lam ki paralok. Ki car ki ben penban. Oh bafi day ki babit. Lagi ni tu aki bayeng ki sem. Kin ong mangim don por ya pa lana ya me ki kon tam sneng. Ki prasamla U Jisu te uyo i pi gomba pilong. Uyo i yak jing get bakia jong pi. Ho kila ban don bon ki wei pat ki daw. Bagi jinglong yu penlong yangi. Bagin thaj ban kia ka jingket. Lakalong ka met. Haga jingmot ka jimberkat ne ka mensim. Tanggaw ka jisa kalong bu Jisu te. Uyo i bu teplet cek kita jingket bakia. Jongi paro. Kebenta kebaar. Kajing khat U Jisu. Kajing khat U Jisu. U Jisu lang ni pulih ni dekat kebaar pusan. Ulah penitu bublay bukpa. Pan mau ukon. Ulang try ke beneng, baru try ke kendau. Ulang bedon bor halor ki ai baro. Kum tadin walaupun itu ele kumta. Baru boyo i yaki beri ki batat bagi bakia ke jingket. Ukat yaki. Ningkong wong to wan hanga. To wan hanga. Hoi ke julong ke jinglong jungi ki breu. Habang ima de kino ki jing ki jing tenjo bagi jing yale jo ke jing em. Ngi kwa bangi pai la ban long sha ki ba hieng ki ba sem ki bang sngo it bangi shania ban wad jing arab lani kala ban long hagi parbreu ki bangi tip bangi kirmen bagi la ban rap yangi hoi kalong ka badai ban le kumta namar ban syukun hala di marwai le kamlong ka badai bakalong ka ma sibon ndre ka badon kam tam kalong bangin tip ban yo sngo ba utau bedon bor habneng berkendau uong tuan hanga Jisu ukhat wana ke jat ke ding pna berat jingkit bakia jong pi hangta tanggawe kalong habang Wan Sha U Jisu nginom la te ban wan da ke kerteng jongno nginom la ru ban wan da ke kerdan ka mengidon nginom la ru ban wan tangkat tu kat ni ki benta juga jing em. Dalam ini dia ban Wan Sha U Jisu wan kumba ngilong. Jisu wong Shu to siem yak lingkor jong ngapi. U Jisu hang ni open sngow tu open kan mau babang la Wan Sha U Jisu. Nginom la shu banang pai biang kijo. Nginom la shu barang simbiang ya ketuka juk kalengkor. Ngalaban boy ki way par ki kentian habang la Wan Sha U Jisu. Le siling bagi jing duai jongi. La kalong simet, la kalong dekat lem bagi nong sarai. La kalong lem bagi jing yeseng. Kamut batang adien bang ledap ban amen. Lalu penuai ki yeseng bang li pai biang saju ban simbiang ya ketuka juk kalengkor ka mengingi juket. Jisu wong api pela wan hanga. Simno ekling kor jong api. Baru sekata pila ya cal kemon. Kumta pila sah kemano. Pila thaj, pila luat, pila kit halam marwai. Pila kia kajing kit jong pi. Mentau Jisu ang simno ekling kor jong a. Kemamut ko ngu no yang a. Sekri no yang a. Yayat lang no bat nga. Badai ko kum katau no ruai sa mensim uang. Ringkat bau Jisu nga sa yaj subha.
ringkat bau Jisu ke perteba. Jangan lo Jisu jeng kemen kelado. Ringkat bau Jisu ngam yu siap jeng syu. Kadu Jisu hong ikai ru nanga. Dabang ngau berlui-lui baru beret tagadonut. Ki para bangin biit bagi para sim bakodor. Bangin la ban kit cek lingkor. Bangin la ban yat ringkat bau Jisu. Keladai yangi ban brot cek nuksa jonghi. Bakata kalong kajing ngauret kabasisa. Upola ubatai sebagai jinglang Jisu si Filipik lang baar kar kwa prawang kumni. Dia bala syami uwa ka rukom kumubriu. Ula leret yeladi. Habola jelong bakongu waradu ka jingyap. Hoot ka jingyap ka ding praken. Ki para bagi biit u Jisu. Habo yu i yangi ki bala tat bagi bakia ka jingket. U khat jangi Wan Sha U. Wan Sha U kumbangilong. Wan daging sngur mensim. Wan man syakri u. Daging snguret baro. Klaim gajing snguret nginom la man kongu yu blai. Klaim gajing snguret nginom la man syakri yu. But klaim gajing kongu nginom la man snngobha yu blai lanu ro. Kam ta kam lai bat ka kado. Gajing kerku ke bangin yo habangi pediang ya gajing khat u Jisu. Gajing kerku ke bangin yo habangin pediang ya gajing khat u Jisu. U Jisu u ong hang ni ti pin syem kajing jatat. Para bangin biit kajing kit bakia. Bagajing taju breu kilong hagyo bon rukom kumang lakdaw syakmat. Ra bangin Wan Sha U Jisu. Ngin syem kajing jatat hagita baro. Ngin syem kajing jatat kajing tip lem jongi. Namar la map no iki pop jongi. Lapanya suk no yang lem baru belai. Katu kajing sngoram, kajing snopop, kajing linga, kajing pisah mensim, baru sekata kala du no. Bon, habang nang get ya kapop. Lam dan matip dan mayu iru ngi sngo kuma baro ki brio ki pechangi. Ngi kuma baro ki brio ki krentang sa pangjongi. Nada abang ya Wan Sha U Jisu. Nabala tau mai yangi, lapelaj lu yangi. Ngim su phela dei man plasya man sim. Ban long ga jingir ku ski wairo. Namar la pelaj lot yang tip lem jongi. Ngin ma tu ga ja tha chaka man sim. Namar la pen im yangi. Usatan maka pop kim la shu ban try kle yangi. Namar ki kenjri ka pop ki psychom karaibi. Labthat da jingi blai. Hot ngin yo kajing jatat sagadonut. Amaron pendap yangi da kajing it. Katu kajing bitar, kajing otsla, kajing kongkong, kajing bisni, kajing arsap, kami namar bakia palat kajingket, kami namar kajing linga, kajing pisa mensim. Mentaki tu baro kim dansyo. Kila duno. Da kajing iblay kasencar hagadonut jonging. Nang tahu Jisun airu kajing jatat haga jing mercing perkat jongi. Namar mentati abang lapai Sha U. Kajing syania kajing ngos kem jongi kalong hau. Ngim don kam syu banang perkat kuslai. Nginom kam syu banang siap ting. Namar ngi ngau tu. Bau day mau ubron bor halor ki ke paro. Mengidan hasenda jong O. Hot un airu kajing jatat. Ya ke bor bat kajinget jongi. Baros kata ban lagi ke airu snow tat snow luat. Namarum snow tikna lakan mentoy ayu ka perthai ka bukum kani ka ba iartatin. La snow du bor pa syuaban le ya ke airu. Rementa hamang ne Wan Sha U Jisu. Nyo snow ka sur jong ubuang suk ki beduk ka mensim. Naba jong ki long ka himakibnai. Suk ki bayu pensitom na kamda ka hok. Nabajo ki long ka himakibneng. Kani kan wara hangi sa hisin pat ya kajing kermen. Kan wara yangi sa hisin pat ya kajing ngaus kam. Kumtak ay bor hangi. Bangin 3 minat bat 3 stom.
kat kom kaman ublay. Ripay sa kiktian ublay dan bon ki benta ki baya thu hangi. Ba kita ki ba Wan Sha U Jisu ki mat sisa ya ka kum kani ka jing jathat. Lari pulih ke Gospel Lukas kelang ba nyau bar ka pra ngin syam hang tu ya sangut ki breu ki bala thaj ba ki bala khia ka jingket ki bala wan ha ka jatu Jisu. Ka breu ka ba kasnong barok ka tip ya ka ba ka long ka ba pa. Nata udon unong gadara uba syongsu ubala shu imbet ha lum jingtap. Nata udon stu Jairus ubalong no sensar jong snakok uba ka khun jong ka jong u kala sitom bat kala yap no. Baka don ka kenthai ba pangmisnam la khat asnem. Kini bro sangut kidon sisa ka jing kit bakia. Kidon ka kim khat ka kutlat baka jing du jing kerman ka bakrau. Haga bakum kata kapor baka jinglong daga jing sngoret ki kloy ban thom me jing sngoram ka jing leran ka jing syapting baki kelet no ilak jong ka kerdan ka baki don. Krup ki dam ka jat U Jisu. Pat sisa dai hang ta ki syam. Ya jing jat hat ka jing im jong ki. Nama da kini thai ka pa U Jisu u ong. Lama pergi pap jompa. You nong gadara kita giksud kila mino no to breu habule syam baru Jisu. You Jairus lapen impat ya khun jongka. Ya ka kenthai ka pangmisnam la khat asnam. Lapen khia ya ka. Uta ki parabi udah Jisu uba khat yang abadepi. To wan nangapi baro ki bathat bagi bakia kajengket. Sisa ki para banget baro kat ki i ya ke program. U Jisu uyo i yang i kombangilong. Uyo i ya ke jing that uyo i ya ke jing ket bakia jongi baro. Baru khat jengi ban Wan Sha U. Wana ke jat kading pna. Berat no ya ke jing ket bakia jo pi hangta. Sedang ban syem mekaling kor jong u. Sedang ban bot jauh. Ban syakri u. Daging sngoret baro. Badai hangta lap deng ka perthai ka ba ekat ni. Ngin mat ya kajing pen em ublay. Bangin mat ya kajing jathat ka besisa ha kajing em. Ngin aduai. Ngai ngu em ublay. Memperlak yangi bang syashkor. Barbanyo sngowe ka kubor ka ktien jong me. Ngada duai pamnya rap bagna kubor kalau pen sngow. Kanayo jaka kita baro kibio sngow ling baju ka program. Bakan long na sisa ka la banya rap yaki bagi la ban wan hame. Ban wan ka jat ka ding phna jom me. Bala man stang ye ka jing em ka batmai. Bar bigi la ban pdiang ye ka jing kirkhu. Jo ka jing ya that ka sisa ha ka jing em jongki. Haka kertang U Jisu ngidwai. Amen. Belum kerku nak kata beram ngojong. Amen. Kum tu parlong ngilapoish ke benta ke bekut jong ke ke program ke jingi ke benta ke sengi. Basa sisin ngasukwa ban penpau ke jing ai kublay ke bekerpang ye I gratify sin ram I bela ai ke special number ke jong I but tu ublay ke jing suk onang ye kerku ye pi gratify ba penang la ban pendon buram ya ke kerteng utrai Jisu ha ka sap ka bo u ula kerku kerpang na ka benta ka jong pi. Ka jing kublay ka bakerpang kan lechi I Reverend RPL nonglat ibala sam hapreng jingi ya ka kubor but kumjo ibala pen kan mawingi. Balar dengi ya kendo laningi don hapreng ki jing ki ba ngi sngo kumbam don batip but kumbam don basngo tho henrei ngin ken maw ba ngi don ni uparlok uba jantam ujangi bat uta ulong U Jisu Christ. Ti kum to parlok ni lapoish ka benta ka bakut jong kani ka program benta ka sengi bat shwa bangan penkot ngashkwa ban pen bana shaphi ya ka program na benta la shim tayo ka arpu saw tarik u yayong arhajar arpuwe. Ngin walam shaphi ya ka jinga kren halor ki kam jong u Dr. Griffiths u missionary doctor u blatre hang de hapo rikasi bat jantia jengi ha usnam khat praspa khandai po.
Ti ka to kalong ke program na bental shim te yau. Kublei shibon ba to blei ke jingsuk nang ya kir kulang ngi baro. Kublei shibon.